Wat ha ka ri India don bun ki khun ki bym pat ïohsngew mynno mynno ruh shaphang U Jisu. Lehse lada ki ïoh lad ban ïohsngew U Jisu, kin jin da long ki Khristan kiba kham shitrhem ban ïa ngi. Hynrei ym don mano mano ban leit ïalap ïa ki ïa U Jisu. Lehse wat ha ka ri Khasi Hills jong ngi ruh don bun ki khun ki bym pat ïohsngew shaphang U Jisu. Ko hynmen ko para, ka bneng ka angnud. Ka bneng ka peit mano na pdeng jong ngi ba kloi ban pynphriang ïa ka khubor. Lehse na bneng U Jisu u peit ïa ngi, U Blei U Kpa u peit ïa ngi, U Mynsiem Bakhuid u kloi ban wan rung hapoh jong ngi. Ka Maria Theisotti ka duwai ïasaid khlem sangeh, u Joseph Bakhuid ïasaid, ki apostol ki ïasaid, ki riewkhuid ki ïasaid ban kyrshan ïa ngi ha kane ka bynta jong ka jingïalap. Ïaroh ïa U Trai. Hynrei kaei kaba jia, bun na pdeng jong ngi, ïa lade ngi tlot lypa. Ïa lade ngi tlot lypa. Na kata ka daw, ïa ka jingpaw jong ka Maria Theisotti sha kine ki jaka baroh, ka wanrah artat ruh ïa ka khubor jong ka jingkylla kaba mut, ïa ka khubor ba ngi dei ban duwai khlem sangeh. Ngi dei ban shah shitom na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ka pyrthei. Lehse phi la ïohsngew shaphang kane ka khynnah ha Umroi. Ym dei khynnah, khynnah samla Umroi ba dang ïohmad ïa ki jingmong bakhuid jong U Blei ha ki kti, ha ki kjat, ha ka krum jong ka. Kumjuh ruh ka kylli ïa ka met baroh kawei. Ka khubor kaba ka dang ïoh ka long, ngi donkam ban shah shitom. Ngi donkam ban shah shitom, jingshah shitom. Duwai da kaba shah shitom na ka bynta ka jingkylla kaba mut. Ha kine ki sngi ka khubor ka long, ka don bun kiei kiei baroh ban sa jia ha ka North East India lada ki khun Khristan kim kylla kaba mut. Ki Khristan ki donkam ban duwai, khnang ba bun ki jingeh kaba ap ïa ngi kin pet lada ngi kloi ban dem khohsiew ha khmat U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban ïaid ryngkat bad U Blei. Ngi donkam ban pdiang ïa ka khubor ka wan sha ngi na ki por sha ki por. Ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi ban kyndit bynriew. Ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi ban kylla kaba mut. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ka Maria Theisotti, ka kmie jong U Jisu, kmie jong U Blei, ka ïai wan shi wan ha bun ki jaka ban hikai ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka jingkylla kaba mut. Haba ka bneng ka peit ïa ngi, ngi dang im ha ka pop. Haba ka bneng ka peit ïa ngi, ka bneng ka ïohi ïa ki pop ka roi stet hapdeng jong ngi. Ka roi stet hapdeng jong ngi. Te mynta ngi donkam ban pynsangeh ïa kane ka jingroi stet ïa ka pop. Jingroi stet ïa ka pop. Lada ngim treh ban kylla kaba mut, mano ba lah ban pynsangeh ïa kane ka jingroi stet ïa ka pop? Phi sngewthuh ne em jingroi stet ïa ka pop? Ka pop ka roi stet. Sngewthuh? Ka pop ka roi stet ha ki ïing ki sem jong ngi mynta. Ka pop ka roi stet ha ka jingim shimet jong ngi. Ka pop ka roi stet ha ki imlang sahlang jong ngi. Ka pop ka roi stet wat ha ka balang jong ngi. Namar balei? Ngim ju kitkhia ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, nga kwah ban kren khyndiat shaphang ka Lourdes. Lourdes ka don ha ka ri France. Bad nga la ïoh ruh lad ban leit ban duwai, ar sngi nga la sah hangto. Bad nga la ïohi bun ngut ki khun, khamtam eh kiba ïap shiliang, kiba pang kaba har rukom, kiba pang cancer, kiba pang, kiba ym biang ka khlieh, Kiba tlot ïa ka met ka phad, ki wan shane. Ym dei marwei, namar kim lah ïaid shuh, namar ki shong ha ka wheelchair. Bad kiwei pat kiba ki volunteer ki wan ïalam ïa ki, bad ki ïaid procession ryngkat bad ki, da kaba shaniah ïa ka jingisynei jong kiwei. Bad ki duwai ha khmat ka Maria Theisotti ba la paw ha Lourdes. Bad ngi tip ïa kane ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ka la jia ha u snem 1858. Ha u bnai February, 11 tarik, ka la sdang nyngkong ïa kane ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ha kawei ka khynnah samla kaba duk, kaba kyrteng Bernadette. Te phin sa ïohi ïa kane, don kiba kylli, mano ba dei kata ka khyndai? Namar ngim pat tip ei ei shaphang ka jingpaw jong ka Maria Theisotti. Ha kawei ka khynnah khyndai kaba kyrteng 14 snem ka rta, ka long kaba duk, ka la leit kumba ka shait leit man ka sngi ban khar ïa ka diengïap. Ha kaba ïaid lyngba kawei ka wah, ryngkat bad ka para jong ka, ryngkat bad ka hynmen jong ka, bad kawei ka khynnah khyndai ba marjan. Bad katba ka la poi sha kane ka jaka ba don ka grotto jong ka Maria Theisotti, kaba jan bad ka wah, ka la ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka lher. Bad haba ka peit sawdong, kam shym la ïohi ba kino kino ki sla ding ki khih. Ka ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka lher, hynrei haba ka peit sawdong, ïa baroh ki ding bad ki sla ding baroh ka long kaba jai jai. Hynrei ka sur ka sawa shi sawa ka shkor jong ka. Bad ka la sngewthuh ka don kaei re kaei kaba phylla kaba dang jia ha khmat jong ka. Ha ka jinglong khynnah kam pat sngewthuh kaei kaba dang jia. Bad kane ka long ka jaka kaba ki ong ka krem Massobile, Massobile. Krem, grotto kaba mut krem. Na kata ka daw barabor ngi shna grotto ha ka dur jong ka krem. Bad kane ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ka long ïapher, namar balei? Ka la wan paw shajrong kata ka krem ha kawei ka krem barit. Na kata ka daw ka grotto kaba shna hangne ruh thik kum kata ka dur ba la ïohi ïa ka Bernadette bakhuid, ngi ong Bernadette bakhuid. Hadien pat u pa bakhuid u la pynkyntang ri khuid ïa kata ka khynnah ba la ïoh ïa kane ka lad ban ïohsngew, ban ïohi ïa ka Maria Theisotti markhmat. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, bad katba kane ka khynnah ka la sangeh hangto, ka la ïohi ïa kawei ka khyndai kaba briew, kaba pok ïa ka jaiñ li, bad ka la don ruh ïa ka jingteh ïa ka jaiñ ha ka rong blue. Bad ïa ka jaka ba ka ïeng ka long kaba phyrnai. Bad ha ka kjat jong ka don artylli ki tiew kulap. Bad ka la rah kawei u rosary kaba itynnad haduh katta katta. Bad kane ka khynnah khyndai kam sngewthuh kaei kane. Namar ka la long khynnah. Ka la kam shym la ïathuh ïano ïano ïa kane ka jingjia. Bad ka la khuslai jingmut. Hynrei ka hynmen jong ka ka la leit ïathuh ïa ka kmie. Mynta katba ngi la leit sha kata ka jaka, kane ka Bernadette ka la ïohi ïa ei bad ka la sngew phylla. Bad ka kmie ka la sngew lyngngoh, bad ka la sngew dom, bad ka la symbat ïa ka, bad ka la ong, haduh mynta wat nym leit shuh shatai. Namar ki briew ki nongkyndong, ki baduk, ki tieng. Lada kum kine ki jingjia ka jia, bad ki briew kiba don ha ka bor synshar ki ïohsngew, kin sa wanrah noh ïa ki. Namar ha kata ka por ki briew ki la im ha ka pop. Kim ju lah ban pdiang kum kane ka jingjia ha ka jingim. Wat mynta ruh, lada don kino kino ki briew ba wan ong ïa ngi, nga la ïohi kum kane ka jingjia, nga la ïohsngew kum kane ka jingjia. Te don duh bun ki briew ba pyrkhat tang da ka jabieng, bad ki ong kine baroh kim lah ban long. Namar bun na pdeng jong ngi, ngi long ki briew, ngi pyndonkam jabieng ban ïa ka dohnud. Ngi ki briew ngi long kumba kumno? Ngi khlaiñ ha ka jabieng, ngi khlaiñ bha ha ka jingmut jingpyrkhat, ngi tlot bha ha ka dohnud. Na kata ka daw u Jisu u la ong lyngba u Paulus bakhuid ha ka shithi sha ki Romans kaba 10, ka dar ka 3, ka 4, u la ong, kito kiba phla ba u Jisu u long nongpynim da ki rmiang shyntur bad kiba ngeit ba u Jisu u long nongpynim ha ka dohnud kin sa lait im. Hynrei bun na pdeng jong ngi ngi phla da ki rmiang shyntur, hynrei ngim ju phla ïa u Jisu ha ka dohnud ka jong ngi, ngim ju ngeit ïa u Jisu. Ban ngeit ïa u Jisu ngi dei ban don ka dohnud kaba ïar. Ngi dei ban don ka dohnud kum ka dohnud jong, pyndap, kum ka dohnud jong u Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. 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 Hynrei kane ka khynnah kynthei kam shym la lah ban kohnguh ïa ka kmie. Wat lada ka kmie ka la pynshitom ïa u bad maham ïa ka, wat nym leit shuh shato. Hynrei ha ka sngi ba bud ka don kaei re kaei kaba tan ïa ka. Bad kata ka, katkum ka jingngeit jong kata ka khynnah, ha katba ka la leit ha kata ka sngi kaba bud, ka la rah ïa ka um kyrkhu ryngkat bad ka, um kyrkhu ryngkat bad ka. Namar ngi ruh ngi tip um kyrkhu ka don ka bor. Haba wan u bymman, haba kylla ki khun ha ka jingpang jingshitom, ngi synreit ïa ka um kyrkhu halor jong ki. Bad ngi don ka jingngeit u bymman un peit. Bad kane ka khynnah kynthei, ka Bernadette bakhuid, ka la rah ïa ka um kyrkhu ryngkat bad ka, katba ka la leit biang sha kata ka Masebele Grotto. Bad ka la thmu, kaba wan paw biang kata ka dur jong ka kynthei, ngan synreit noh ïa ka um kyrkhu. Lada kam dei na U Blei, kata ka dur kan pet, lada dei ka rngai, kan sa pet. Lada dei ka jingjia ba shisha, um kyrkhu ka long ka jingkyrkhu pynban. Te ka la rah, ka la synreit ïa ka um kyrkhu halor ka Maria Theisotti. Hynrei ha ka jinglyngngoh jong ka, ka Maria Theisotti kam shym la pet na ka mat jong ka. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Haleluya. Namar balei? Ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ka long kaba shisha. Kam shym la wan jia namar ba ka la phohsniew ei ei. Don bun ki khun jong ngi ki phohsniew kynsha. Don kiba ong, oh hani, nga phohsniew u pa, nga phohsniew i mei, nga la phohsniew ïa ki rngai, nga la phohsniew i mei, i mei rat, ngam ju ïohthiah shuh, ki wan ban tan ïa nga. Don bun ki khynnah kiba phohsniew kynsha kumne. Don ki rangbah ruh ki phohsniew kynsha. Shisien uwei u rangbah u la wan mynstep hangne. Nga dang duwai, ki wan ïalam, bad u ong u phohsniew kynsha. Hynrei u Mynsiem Bakhuid u la ong, u phohsniew kynsha namar balei? Baroh shi sngi u don ha ka kiad. Naduh mynstep u sdang ban dih kiad. Ngim banse ban phohsniew kynsha ïa ki uksuid, namar ha ka kiad don uksuid suda. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, bun na pdeng jong ngi ngi don kum kine ki jingphohsniew. Namar balei? Ngim ju duwai. Ngim ju ngeit ha U Blei. Ngi kham ngeit ïa u ksuid ban ïa U Blei. Lada ngi kham ngeit ïa u ksuid, u ksuid un long paralok jong phi. Lada phi kham ngeit ïa U Jisu, U Jisu un sa long paralok jong phi. Sngewthuh ne em? Ïano phi ïa long paralok? Bad no phi ïa long paralok? Lada phi ïa long paralok bad ki pop bad ki kam jong u ksuid, phin phohsniew kynsha man ka sngi. Lada phi don bad U Jisu, phin phohsniew ïa ki angel, phin phohsniew ïa ki riewkhuid, ba phin ïohthiah bha. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh ne em? Phi sngewthuh? Te ngi im katba mon, ngi leh katba mon, nangta ngi ong ngi phohsniew u ksuid, ngi phohsniew kynsha, te hangno U Jisu ha ka jingim jong phi? Lada ngi shu deng ïa ka rosary, ïa ka diengphna, khlem jingngeit ïa U Jisu, khlem jingngeit U Jisu, wat nym tharai kata ka diengphna ka don ka bor marwei. Ka jingngeit jong phi ka pynkhlaiñ ïa ka jingdeng rosary bad ka diengphna ha ryndang jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kaei kaba ngi donkam? Kaei kaba ngi donkam? Jingngeit. Lada phi shong hangne sngap ïa ka ktien U Trai, ka jingïalap, lada phi don ka jingngeit, phin sa ïohmad ïa ka bor bad ka burom jong U Trai ha ka jingim jong phi. Phin sa ïohmad ïa ka jingïeit jong U Trai ha ka jingim jong phi. Bad phin sa long kiba laitluid na baroh ki jingeh ha ka jingim ka jong phi. Lada phim don jingngeit, lada phi shong shisngi hangne ruh, khlem jia ei ei. Sngewthuh ne em? Lait noh pang syngkai, pang kjat, pang khmat namar shu peit, shu peit ïa ngi. Sngewthuh ne em? Bad phin sa thngan ja. Hynrei lada phi shong ha ka jingngeit bad phi sngap ïa ka ktien U Trai, ka bor bad ka iktiar jong U Trai kan wan hiar halor jong phi. Bad ka burom jong U Trai kan wan hiar ban kha syrngiew ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba kane ka Bernadette ka la ïohi ïa ka Maria ka la synreit ïa ka um kyrkhu, hynrei ka Maria Theisotti kam shym la leit. Kum kine ka jingjia ka la jia kumba 18 sien ha ka jingim jong ka Bernadette. 18 sien kum kane ka jingjia ka la jia ha ka jingim jong ka Bernadette. Bad ka Bernadette ka la sngewthuh kane ka long shisha ka jingjia ba phylla. Bad ka la suki pa suki ka la sdang ban sngewthuh ka dei ka kmie jong U Blei. Bad ka la sngap ïa ka Maria Theisotti. Bad ka Maria Theisotti ka la pynïathuh ïa lade sha ka, bad nga long, I am the Immaculate Conception. I am the Immaculate Conception. Bad ka la sngewthuh ba kane nga long kaba pun khlem pop tynrai. Nga long kaba pun khlem pop tynrai. Ka Maria Theisotti ka long ka kmie ba la pun khlem pop tynrai. Kane ka long ka jinghikai ba tynrai jong ka Balang Katholik. U Blei u la jied kyrpang ïa ka Maria Theisotti, u la pynkhreh ïa ka, ïa ka mynsiem jong ka, ïa ka met ka phad jong ka, ba ka met jong ka kam lah shuh ban pud, namar ka la long kaba lait na ka pop naduh ka por pun ïa ka. Ma ngi baroh la pun kumno? La pun ïa ngi ha ka pop. La pun ïa ngi ha ka pop. Ngi don ka pop tynrai ha ngi. Na kata ka daw ka baptisma ka pynkhuid ïa ngi na kane ka pop tynrai. Hynrei ka Maria Theisotti ka long ïapher namar U Blei u don ka jingphohsniew bakhraw halor jong ka. Ka Maria Theisotti ka long ka Theisotti, ka long ka khynnah samla ha kaba U Blei u la don ka jingphohsniew kaba kham khraw halor jong ka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, na kata ka daw ïa kaba Maria Theisotti ka la ong, ka la thoh ha ka grotto, man ki grotto jong ka Lourdes. Ki thoh kumne, ngam tip pronounce kumno, nga pronounce katba nga sngewthuh kane ka kyntien. Quae sui erat Immaculata Conceptio. Ka la thoh hangto ruh, lehse phin kylli kaei kane. Te phi dei ban sngewthuh haba peit aïu, nga long kaba pun khlem pop tynrai. Ong baroh. Ong jam. Haba peit ïa ka grotto ha ka statue la thoh hangto, nai khuslai shuh kaei kaba thoh hangto, nga long kaba pun khlem pop tynrai, hynrei kata ka ktien ka long kaba thoh hangto, ha Lourdes ka long quae sui erat Immaculata Conceptio. Lada nga pronounce bakla, sa pynbeit ïa nga mano mano ruh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, bad naduh kata ka por, ka Bernadette ka kylla long ka khynnah kaba riewblei shuh shuh. Bad ka Maria Theisotti ka la kyntu ïa ka ba ka pyrthei ka donkam jingduwai, ka pyrthei ka donkam jingshah shitom. Tang lyngba ka jingduwai bad ka jingshah shitom ngi lah ban lait im. Hynrei ma ngi baroh, khlem duwai, khlem jingshah shitom ngi kwah ban lait im. Dei ne ym dei? Ngi kwah ban lait im kumno? Khlem treh ban duwai, khlem treh ban jingshah shitom. Lada don ki jingshitom khyndiat, ngi duwai, ko Trai, weng noh ïa kane ka jingshitom na ka jingim jong nga. Hynrei kito kiba duwai barabor, pyllait noh ïa nga jingshitom, kim don ka dur jong ka bneng. Mano ba don ka dur jong ka bneng? Kiba kloi ban pdiang ïa ka jingshah shitom ha ka jinghun mynsiem ha ka jingim ka jong ki. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ha ka shaphang ka jingbatai jong kane ka jingpaw sha ka Lourdes, ka Bernadette, ha ka ktien jong ka Bernadette ka long kumne: I saw a lady dressed in white, wearing white dress, a blue girdle and yellow rose on each foot, the same color as the chain of her rosary. The beads were white. Her hands were trembling. Ko hynmen ko para, kane ka long ka dur jong ka Maria Theisotti ba la phong ïa ka sopti bali ba phyrnai, ba ka don ka slash, ka jaiñ ba la teh ha syngkai ka la long ka rong blue, bad ka la rah rosary, bad ka la don artylli ki syndie kulap ha kjat jong ka. Bad sawdong jong ka ka don ka jingshai ba phyrnai, ka dur jong ka bneng. Kane ka dei ka dur jong ka Maria ba la paw ha Lourdes. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Bad ka Maria Theisotti ka la duwai ryngkat bad ka Bernadette ba khuid ïa ka rosary. Ka la hikai ïa ka ban duwai rosary. Bad ka la sdang ban nang ban duwai rosary na ka Maria Theisotti. Na kata ka daw ka jingriewblei jong ngi barabor, kata sien phi sei ïa u rosary ha ka kti jong phi, bad phi sdang ban duwai, phim ju duwai marwei. Hynrei phi duwai ryngkat bad ka Maria Theisotti. Haba phi bat ïa u rosary bad phi sdang ban duwai rosary, phi dang duwai. Na kata ka daw ko hynmen ko para, phim dei ban long ba jaituh ban duwai rosary. Lada phi long ba jaituh ban rosary, phi long ba jaituh ban khot paralok ïa ka Maria Theisotti ha ka jingim ka jong phi. Phim dei ban leit ïa wat shisngi ruh khlem pyndep ïa ka jingmaïa. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Bad ka Maria Theisotti ka la ong kumne ïa ka Bernadette bakhuid. Phim dei ban kyrmen ban ïoh jingkmen ha ka pyrthei, hynrei ha ka pyrthei ban sa wan. You should not expect to be happy in this world, but the world to come. Bun na pdeng jong ngi, ngi duwai ban long ba kmen ha kane ka pyrthei, dei ne ym dei? Ne kumno? Ban long kiba kmen, ngi ngop ha bun jait ki jinglong. Ban long kiba kmen, don kiba mad bun kiei kiei baroh. U ksuid u hikai ïa ngi, lada phi kwah ban long kmen, phi dei ban dih cigarette, phi dei ban dih drug, phi dei ban dih kiad, phi dei ban bam kwai, phi dei ban bam khaini, phi dei ban leh sex, phi dei ban ngop ha ka jingawria, phi dei ban shong klim. Ka pyrthei ka tok ïa ngi ha kaba tyrwa ïa ka jingkmen tok. Wrong happiness. Ka pyrthei ka tok ïa ngi da kaba tyrwa ïa bun jait ki jingsniew bad ong ha ngi, lada phi leh kumne phin long ba kmen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka pyrthei ka tyrwa ïa ngi bun ki jingsniew ba pynlong ïa ngi ba sngewsih. Lada ngi kylli ïa ki briew ba ngop kum kine ki jingsniew, hato phi long kmen? Kin ong kumno ïa phi? Kin ong kumno ïa phi? Ki ong nga sngewsih. Hynrei nga la mlien, nga la ngop ha kum kine, mynta nga sngewsih, nga la duh jingkyrmen. Te na kata ka daw ka Maria Theisotti ka la ong ïa ka Bernadette bakhuid, lada phi kwah ban kmen ha kane ka pyrthei, phin sngewsih haba wan ka pyrthei jong U Blei. Lada phi kwah ban kmen, phin sa duh ïa ka jingkmen jong ka bneng. Lada phi sngewsih mynta na ka bynta ka bneng, lada phi shah shitom na ka bynta ka bneng mynta, lada phi duwai na ka bynta ka bneng ban sa wan, phin sa sngewsih teng teng. Phi hap ban kyntait teng teng ïa ka jingsngewbha. Phi hap ban kyntait teng teng ïa ki paralok ba pynshoi ïa phi. Phi hap ban kyntait teng teng ïa kita ki jingpep mask bad phi leit sha ki paralok. Phi hap ban kyntait kata ka jingkot jong ki. Bun ki briew ki pep mask, pep jingduwai ban pynkhun ïa ki paralok. Pynkhun, pynkmen ïa kiwei. Ngim lah ban pynkmen ïa kiwei khlem ka bor jong U Blei lano lano ruh em. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh ne em? Bun na pdeng jong ngi ban pynkmen ïa ki paralok ngi pynsngewsih ïa U Blei. To make our friends happy, we make God sad. Bun ki khun samla ban pynkmen ïa ki para samla ne ki samla jong phi, phi pynsngewsih ïa U Jisu pynban. Yes or no? Samla, ban pynkmen ïa ki samla jong phi, phi pynsngewsih ïa U Jisu. Hynrei lada phi leh markompong, phin sa ïoh ïa ka jingkyrkhu na bneng. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, bad nangta u pa bakhuid u pop, ym dei, u bishop u la mynjur ba kane ka long ka jingpaw ba shisha. Nangta ki la mynjur ban shna kawei ka statue thik kumba la ïohi ïa ka Bernadette bakhuid. Bad uwei artist u la shim khia ïa kane ka kam. Ha u snem 1863, hadien san snem jong ka jingpaw jong ka Maria Theisotti sha ka Bernadette, ki la lah ban pynmih kawei ka statue kumne. Hynrei ka Bernadette bakhuid kam hun satia haba ka peit ïa ka statue ba la shna da ka artist katkum ka jingbatai. Ka la ong, kam ïasyriem khyndiat ruh ïa ka dur ba nga ïohi. Hynrei leh kumno, ngi ki briew ngim lah ban thaw ïa ka bneng. Ngi ki briew ngim lah ban thaw ïa ka jingbhabriew, ka jingitynnad jong ka bneng ha ka pyrthei. Sngewthuh? We human beings are limited. Ngi ki briew ngi long kiba tlot. Wat lada ngi long ki artist ba pawnam katno katno ruh, kiba tbit katno katno ruh, ngim lah ban pynwan dur ïa ka bneng ha kane ka pyrthei. Ngin ïohi markhmat haba ngi ïai lyngba ka jingshah shitom ba bun jait, nangta ngi poi sha U Trai, ngin sa ïohi ïa ka jingbhabriew jong ka bneng markhmat. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ha u snem 1933, u pa bakhuid Pius 11 u la pynbna ri khuid ïa ka Bernadette bakhuid. Kane ka pynshisha ka jingjia ha Lourdes ka long ba shisha, kane ka kyndit, kine kyndit kam dei ba la thok. Haba u pa bakhuid u la pynbna ri khuid ïa ka Bernadette, kaei ka balang ka hikai ïa ngi? Ba ka Bernadette bakhuid ka la ïohi shisha ïa ka Maria Theisotti markhmat. Understood? Namar kane ka jingpynlong ri khuid ïa ka Bernadette bakhuid ka long ruh ka jingpynshisha ïa ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ha Lourdes. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ha kata ka jingpaw, hapdeng kine ki 18 sien, ka Maria Theisotti shisien la ong ïa ka Bernadette, ti noh ha ka khyndew kaba phi ïeng. Ti ïa ka khyndew ba phi ïeng. Haba ka la ti khyndiat, la mih ïa ka um polio, katba nang mih ïa ka um na kata ka um polio, ka long kaba jakhlia nyngkong, hynrei suki pa suki Ka la long ka um ba sngur. Naduh kata ka por ki briew ki tong ïa ka um na kata ka um polio, ba ki dih ïa ka um, bad bun ki briew ki pynshisha ba ki la ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ym dei jingkoit jingkhiah malu mala, ïa ka bor ba phylla, ka bor kam phylla jong U Trai ka la jia ha ka jingim jong bun ngut kiba pang, ïa kiba ki doktor ki la ong ym lah shuh ban pynkoit da kano kano ka dawai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ba ka Bernadette bakhuid ka ong, kaba ka Maria Theisotti ka la paw ha ka, ka don malu mala 47 inji size, 47 inji ka la long ka jingjrong jong ka Maria Theisotti. Thik kum ka size jong ka Bernadette bakhuid. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Te haba phi leit sha kane ka grotto, haba phi ïohi ïa kata ka dur jong ka kyntien lait na, beside, nalor ka statue jong ka Maria Theisotti, kam dei kine kyntien, ka dei ka dur jong ka ri khuid. Sngewthuh ne em? Te phim dei ban leit ta, bad phi dei ban tan, bad phim dei ban leh kano kano ka kam kaba sniew. Hynrei phi dei ban don ka jingleh burom ïa ki ri khuid. Bad ngim pat kyrkhu, ynda bishop i la kyrkhu, kata kan kylla long ka jaka kaba khuid. Nga kyrmen beit kane ka dei ka jingangnud jong ka bneng na ka bynta ka Ri Khasi Hills baroh kawei. Ym tang na ka bynta ki khun ba don ha ka Nongstoiñ Diocese, hynrei ïa kiba ha baroh kin ïoh jingtngen haba ki duwai ha khmat kane ka grotto. Te haba ka Kong Clotilda ka la aiti met bad mynsiem ban pynbiang ïa kane ka grotto, kane ka long ka jingangnud jong ka bneng ban pynbiang ïa ka jingangnud na ka bynta ki mynsiem jong ki khun ba kin ïeit ïa ka Maria Theisotti. Lyngba ka jingïeit ïa ka Maria Theisotti ngin sa kynjoh ïa ka bneng bad ngin ïohi markhmat ïa ka dur ba phyrnai jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, nangta mynta ka sngi ka dei ka sngi burom jong ka Our Lady of Fatima. Ngi tip Fatima ka don ha ka ri Portugal. Ha u snem naduh, ha u snem 1917, naduh u bnai May 13 tarik haduh u bnai October 13 tarik, man ki 13 tarik, ka Maria Theisotti ka la wan paw sha lai ngut ki khynnah. Ha ka sngi, ha u bnai October 13 tarik, bun ki paidbah, da ki hajar ngut ki paidbah ki la wan kylleng kylleng na ka Portugal bad habar ka ri ruh ban ïeng sakhi ïa kane ka jingpaw ba phylla jong ka Maria Theisotti. Bad ngi baroh ngi tip, hapdeng kine lai ngut ki khynnah samla, khynnah barit kiba ïohi ïa ka jingpaw jong ka Maria Theisotti, ar ngut ki long ki rikhuid, Jacinta bad Francisco, bad Lucia ka la im slem. Bad lyngba ka Lucia ngi la ïoh lai tylli ki khubor ba la pynpaw da ka Maria Theisotti na ka bynta ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ha u snem 1917, ka Maria Theisotti la paw ha kine ki khynnah. Ha u snem 1930, u bishop jong kata ka thaiñ u la pynbna ba ka long shisha ka jingpaw. Katno snem ka la shim bad ka balang ban pynshisha ba ka long ka jingpaw ba shisha jong ka Maria Theisotti? Ka la shim kumba 13 snem. Ka balang kam ju pdiang kano kano ka jingjia ba phylla kyrkieh kyrkieh. Sngewthuh ne em? Kumba ngi leh ki briew, ka balang kam ju leh, namar ka balang ka kohnguh ïa ka jingpyrsad jong u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw ka balang kam ju lah ban bakla, namar ym dei shaniah ïa ka pyrkhat ki briew, ka jingstad briew, hynrei ka balang ka shaniah ïa ka jingstad, jingstad aïu? Jingstad U Blei. Lym kumta, lada dei ma ngi ha ka sngi ba bud hi ngi pynbna kane ka long ba shisha, ba ngin shad kmen. Ka balang kam ju shad kmen kumta ha khmat kano kano ka jingjia ba phylla kaba dang jia ha ka, wat lada ka dei ka jingleh kam bylla jong ka Ïukharist bakhuid, kan sa nang wad jingtip, kan sa nang pule bniah ban pynshisha, ka long shisha kaba wan na U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Bad dei ha u snem 1946, u Pope Pius Khaddar u la pynbong pansngiat ïa ka dur jong ka Our Lady of Fatima. Hadien katno snem? Hadien katno snem? Okay. 29 snem. Ka la ïoh ïa ka pynkubor ïa kane ka jingbhaw jong ka Maria Theisotti. Na kata ka daw, lada ka balang ka slem ban rai ïa ïa, ngim dei ban khuslai, shu duwai, duwai, duwai. Khnang ba ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid kan nang pynpura ha kata ka jingpan jong ngi. Haba ngi duwai ïa ïa ruh ngim dei ban sngewwit. Nga la duwai shi bnai ne em, nga la duwai novena, balei, balei, khlem shym la urlong. Mano ba pynkyrkieh ïa phi? Dei u ksuid. U Mynsiem Bakhuid um ju pynkyrkieh ïa phi. U Mynsiem Bakhuid um nym pynlong ïa phi ban duh jingkyrmen. U Mynsiem Bakhuid un pynjai jai ïa phi, ba pynïaishah, ba pynduwai, ba pynïaineh, khnang ba ka jingngeit jong phi kan roi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ha kine ki secret, kane ka jingithuh jong ka Maria Theisotti, na pdeng lai tylli, ar tylli la pynpaw. Hynrei ïa kaba lai, ka la pynpaw tang da u Pa Bakhuid, u Rikhuid, John Paul ba ar, ha u snem 2000. Naduh ha 1917, ka la shim por ban pynpaw ïa ka secret ba lai. Secret ba lai, baroh ka pyrthei ka peit. Kaei kata ka jingithuh jong ka Maria Theisotti na ka bynta ka pyrthei. Hynrei khlem shym la pynpaw. Don bun ki u Pa Bakhuid ki kwah ban plie. Don kiba plie, hynrei kim shym la pynpaw. Ki la plie, ki la pule, ki la kylliap biang. Kim nud shuh ban pynbna. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Bad na pdeng kine ki lai tylli ki khubor, ba nyngkong ka long shaphang ka dujok. Kaba nyngkong ka long shaphang aïu? Dujok. Na ka bynta kito ki briew kiba hikai ïa ka pyrthei, to leh sngewbha, im sngewbha, leh mon katba phi kwah, ym don dujok, ym don bneng. Na ka bynta kum kine ki briew, ka Maria Theisotti ka la ai ïa ka khubor ba nyngkong, ka don ka dujok, ha ka dujok ki mynsiem briew ki shah shitom kordit. Ki don hapdeng ki jingshitom ba kordit. Bad phi dei ban duwai. Ym dei ban don kino kino ki mynsiem ki ngop ha ka dujok. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Na kata ka daw, lada ngim treh ban kylla kaba mut, katba ngi im ha kane ka pyrthei, da kaba tur sha ka sanduk pla pop, da kaba tur sha ka Mass bakhuid, da kaba duwai rosary, da kaba pule ïa ka ktien U Trai, da kaba pynbiang ïa ka jingim mynsiem, katto katwai ngin ngop ha kata ka jingkordit kaba shyrkhei. Ngi dei ban sngewthuh, lada nga leh mon, lada nga im sngewbha ha kane ka pyrthei, katto katwai ngan poi sha ka jingkordit kaba shyrkhei. Lehse don na pdeng jong ngi ruh, ha ki ïing ki sem jong ngi ruh, ha ka balang jong ngi ruh, ha ki parish ki jong ngi ruh, bun ki briew ki leh mon. Don bun ki briew ki im khlem ka jingngeit ïa U Trai. Don bun ki Khristan, Khristan ha ka nam bad ki ksuid ha ki kam. Te ne em dei, ngi ong kumta ruh mo. Khristan ha ki nam, hynrei u ksuid ha ki kam. Bun ki Khristan ki deng rosary, ki deng dimbana, ki leit Mass, hynrei haba ki don ha ïing bad ki imlang sahlang, ki long kiba mane u ksuid, ki nongmane u ksuid. Wat hapdeng ki Katholik, bun ki long ki nongmane u ksuid, namar ngim ju kohnguh ïa ka gospel ha ka jingim ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban duwai khlem sangeh, ko Trai, wat nym shai ïa nga ba ngan poi sha dujok. Wat nym shai ïa nga ba ngan ngop ha ka dujok. Pyllait ïa nga na ka jingkordit kaba shyrkhei. Na ka bynta kane ngi hap ban pyndonkam ïa ka por kaba U Blei u la ai ha ngi ha ka jingim. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ko hynmen ko para, ïa ka khubor babha kaba ka Maria Theisotti ka la ai ka long shaphang ki thma ba nyngkong bad thma ba ar. Ka la urlong. Ki khubor ki la urlong shisha. Kaba mut aïu? Ka Maria Theisotti ka wan paw ha 1917 shuwa ka thma ba nyngkong, nangta ka la ïathuh lypa. Duwai na ka bynta ka thma ba nyngkong ba ar, kaba mut kane ka jingjia ka long ba shisha. Sngewthuh ne em? Kane ka jingïathuh ka long ba shisha, kane ka jingpaw ka long ba shisha. Lada ka thma ba nyngkong ba ar ka la urlong, phi dei ban sngewthuh ïa ka khubor ba nyngkong ruh ka long aïu? Ba long ba shisha. Kaei ka khubor ba nyngkong? Shaphang ka jingkordit jong ki mynsiem ha dujok. Kaba mut ka dujok ka don. Lada ka dujok ka don, ngi dei ban sngewthuh aïu? Ka bneng ruh don. Sngewthuh ne em? Lada Maria Theisotti ka ong, duwai na ka bynta ki briew kiba im ha ka jingkordit, kaei ka khubor ka wan sha ngi? Lada ngi im bha, ka don ka bor pyrshah ïa ka dujok, ka don ka bor pyrshah ïa u bymman, kata ka bor ka long aïu? Pyndap. Ka bneng, bor U Blei. Bad ngi dei ban ngeit. Lehse ngi dei ban ïathuh khana sha ki briew bym ngeit. Peit. Ngi dei ban kohnguh ïa ka khubor kaba wan na ka Maria Theisotti. Namar kane ka long kaba shisha. Lada ngi im bha ïa ka jingim jong ngi, ngin sa ngop ha ka jingkordit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban pynbha shuh shuh ïa ka jingim ka jong ngi. Nangta, kaei ka khubor kaba lai? Kaei ka khubor kaba lai? Ka khubor kaba lai ka long shaphang ka jingshah lehbeiñ ha ka 20th century, ha ka spah snem 20. Kaei ka khubor? Khubor shaphang ka jingshah lehbeiñ ïa ki Khristan. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kaba mut, haba phi ïohsngew shaphang ka jingshah lehbeiñ Manipur, haba phi ïohsngew shaphang ka jingshah lehbeiñ ha ka North India, Chhattisgarh, ne Madhya Pradesh, kaei kaba ngi dei ban sngewthuh? Ka khubor ba lai shaphang ka Fatima ka dang sdang ban paw khmat ha khmat jong ngi. Understood? Baroh artylli ki khubor ka long ba shisha, dei ne em dei? Lada baroh artylli ki khubor da ai Maria Theisotti ka long kaba shisha, khubor ba lai shaphang ka jingshah lehbeiñ ïa ki Khristan. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bad halor kane ka jingshah lehbeiñ ïa ki Khristan, ka Lucia ka la thoh ha kata ka khubor kaba long secret haduh 2000 snem, ka la ong kumne, ka la ïohi ïa uwei u lyngdoh phong ïa ka jaiñli. Ka la ïohi ïa u lyngdoh ba phong aïu? Jaiñli. Mano ba dei lyngdoh phong jaiñli? Ma nga. Mano ba dei lyngdoh u phong ïa ka jaiñli? Mano? U Pa Bakhuid. Ngi te ngim long ban phong jaiñli, ngi dei ban phong jaiñïong. Nga la ong mynshuwa. Hynrei namar ba ngi sah ha ki jaka shit, la shah ïa ngi ban phong ïa ka jaiñli. Jaiñli ka dei ka jaiñphong tang jong u, jong no? U Pa Bakhuid, ngi ki lyngdoh baroh ngi dei ban phong ïa ka jaiñiong. Wat ïa ki bishop ruh dei ban phong ïa ka jaiñiong. Na kata ka daw Bishop Batimai jong ngi, ka dur jong ngi ka dei da ka sok ïong. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad ki bishop, bad ki cardinal, bad ki riewpaid ba ki dang ïai lyngba kawei ka sor ba la jot lypa. Ïai lyngba ka sor. Ha kita ki sor don bun ki briew ki la kyllon ïap. Bad uta u lyngdoh, uta u lyngdoh uba phong ïa ka jaiñli, ki dang ïalam ïa kiwei. Katba nang ïai sha khmat, ka wan biang ïa ka jingshah lehbeiñ, ki kyllon ïap, uwei hadien uwei pat, ïa ki bishop, ïa ki cardinal. Bad ka la don ka snam suda, nangta ki la kiew ha uwei u lum, hangta ki la ïohi ïa ka diengphna, bad sawdong jong ka diengphna, ka la don uwei, ki la don arngut ki angel, kiba lum ïa ki snam jong kiba kyllon ïap. Ki lum ïa ki snam jong kiba kyllon ïap. Kane ka long ka jingpaw ba lai kaba la paw sha ha Fatima, shaphang ka jingshah lehbeiñ. Lano kan urlong? Dang jia, dang wan. To ngi ruh ngi kynthup ïa kato. Sngewthuh ne em? Ngi ruh ngi kynthup ïa kane ka jingïathuh kaba lai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban long kiba la khreh. Haduh katno ngi la khreh? Nga shait to ha man la ki jingïathuhkhana kaba nga ai ha phi. To lym ba la khreh, ki dak ki shin ka don lypa. Manipur ka long ka dak ka shin ban pynkyndit ïa ngi ha ka Ri Khasi Hills. Next, next, kan sa long ha Ri Khasi Hills. Lada ngim duwai, ngi dem, bad lada U Blei u isynei, un pynkynriah. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingim bad U Blei. Ngi donkam ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingim bad U Blei. Ïa ki nongbah ba khraw la kyllon. Lehse ka long kaba kdew ïa ka Jerusalem ne ïa ka Vatican, ngim sngewthuh shuh. Hynrei ngi dei ban sngewthuh, lada ïa ka jingpaw jong ka Maria Theisotti bad ka jingïathuh jong ka shaphang banyngkong ba ar ka long ba shisha, ba lai ruh ka long ba shisha. Ba lai ka dei mynta. Hapdeng jong ngi, ha ka juk jong ngi, ha ka juk jong ngi, kaba mut, ngim dei ban sngew lyngngoh, ngi dei ban duwai, ngi dei ban duwai shitrhem. Namar ka burom jong U Blei ka don hapdeng jong ngi, ka burom jong U Blei ka don hapdeng jong ngi. Ka Maria Theisotti ka long ka kmie kaba bah, kaba kit ïa ka burom jong U Blei hapdeng jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Phi sngewthuh ne em? Sngewthuh? Sngewthuh katno? Kata ka mut, ka juk jong ngi ka long ka juk jong ka jingshah lehbeiñ. Ngi im ïa ka juk kaba mynta, ba long ba mah ïa ngi ha ka pyrthei, hynrei ba long ba suk ha khmat U Blei. Long ba la khreh. Long ba la khreh. Ki khun samla, pynkhuid ïa lade. Ko longkmie longkpa, kylla kaba mut. Ko khynnah ba ïeit, kam riewblei shuh shuh. Namar U Trai u la kylli ha khmat u Abraham, nga mut ban pynjot noh ïa ka Sodom bad Gomora. Bad u Abraham u la ïeng ha khmat U Blei bad u ong, lada don ko Blei 50 ngut ki bahok, hato men pynjot ïa ka ri? U Blei u ong, lada don 50 ngut, ngan ym pynjot lano lano ruh em. U la pynhiar, lada don tang 40 ngut, hato men pynjot? U Blei u la ong, na ka bynta ki 40 ngut, ngan ym pynjot. U la pynduna biang, na ka bynta ki 30 ngut, U Trai U Blei u la ong, na ka bynta ki 30 ngut ngan ym pynjot. U la pynhiar biang. U la pynduna biang. Na ka bynta ki 20 ngut, U Blei u ong, lada don 20 ngut kiba hok, ngan ym pynjot. Na pdeng jong phi, la don ne em 10 ngut kiba hok? Lada don 10 ngut ki ri khuid hapdeng jong ngi, U Blei un sa pyllait im ïa ngi. Hato don ne em wat uwei u ri khuid ha ki ïing ki sem jong phi? Na ka bynta itai i ri khuid ha ki ïing ki sem jong phi, U Trai un pyllait ïa ki ïing ki sem jong phi. Hato u kpa u long ri khuid? Hato ka kmie ka long ri khuid? Hato ki khun ki im ïa ka jingim ba ri khuid? Ka don ka jingmyntoi ban im ïa ka jingim ba hok. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Hato phi kloi ne em ban im ïa ka jingim ba hok? Katno ngut na pdeng jong phi ba kwah ban im ïa ka jingim ba hok? Katno ngut na pdeng jong phi, phi kwah ban im ïa ka jingim ri khuid? Hato don ne em? Lada don, U Trai un ym pynjot ïa ka Nongstoiñ. Sngewthuh? Lada don uwei u ri khuid ha ki ïing ki sem jong phi, U Trai un ym pynjot ïa ki ïing ki sem jong phi. Sngewthuh? Sngewthuh, rai ma phi. Phi kwah ban pynjot ïa ki ïing ki sem? Phi kwah ban pynjot ïa ka Nongstoiñ? Phi kwah ban pynjot ïa ka Ri Khasi Hills? Phi kwah ban pynjot ïa ka Meghalaya? Phi kwah ban pynjot ïa ka North East India baroh kawei? Namar jong ngi, namar jong ngi, namar ka jingkhuid jong ngi, ngi lah ban pynim ïa ka pyrthei ko hynmen ko para. Hato phi kloi ne em ban pynim ïa ka pyrthei? Yes or no? Yes or no? Are you ready? Are you ready? Hato phi la khreh ban pyllait ïa ka pyrthei, pyllait ïa ka ri jong ngi, pyllait ïa ka jylla jong ngi na ka jingjot, na ka jingshah lehbeiñ? Ngi dei ban don ki ri khuid. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ngi pule ha ka Gospel jong u Lukas 1:35. Ka burom jong U Blei ka la wan hiar sha kawei ka theisotti ha Nazareth, ka long ka Maria. Haba ki ri Israel baroh kawei ka la pynduh noh ïa ka burom jong U Blei, ka burom jong U Blei ka la wan rung biang ha kawei ka kynthei kaba duk. Haba baroh ki paid Israel ki la tieng, ki la sngewsih, haba ki la jot tiaw, ka burom U Blei ka la wan phai biang sha Nazareth. Ka Maria theisotti ka pynbna pyrthei, lada ngi im ïa ka jingim kaba khuid, ka burom jong U Blei kan wan hiar. Burom jong U Blei. Burom jong U Blei kaba mut, kabod, kabod, kaba mut aïu? Ka long U Jisu Khrist. Ka burom jong U Blei kan sa wan shong ha ki ïing ki sem jong ngi. Ka burom jong U Blei ka pyllait luid ïa ngi. Ka burom jong U Blei kan pynim ïa ngi. Ka burom jong U Blei ka long U Jisu Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka long Shekinah. Shekinah glory. Ïa ka burom jong U Blei kan tap ïa ka pyrthei baroh kawei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para. Ko hynmen ko para. Haba u Moses, lada ngi pule na ka Exodus 19, ngi lah ban ïohi U Blei u wan paw ha u Moses ha u lum Sinai. U Blei u la wan paw ha u Moses ha u lum Sinai. Ngam pule, ngam pat pule shuh, phi lah ban pule ïa ka Exodus 19, phi lah ban pule Exodus 32, phi lah ban pule Exodus 39, 40, 33 ter ter, phin ïohi shaphang ka burom jong U Blei. Bad haba u Moses u leit kiew sha u lum Sinai, U Blei u la ong, wat nym shai ïa ki briew ba hok bym hok ban tur sha une u lum. Wat nym shai ïa ki, wat ban ktah ïa une u lum. Wat ym shai ïa ki ban ïeng wat ha ki jat jong u lum. Namar balei? Lada ki bymkhuid ki ktah ïa u lum, kin sa kyllon ïap. Ïa ki bymkhuid, ong, lada ki bymkhuid ki ktah ïa u lum ba long ba kyntang namar U Blei u la wan hiar, kin kyllon ïap. Ki bymkhuid kim lah shuh ban kiew ïa u lum ba kynjang, lum ba kyntang, ba dei ka bneng. Bymkhuid kim lah ban kiew ha u lum ba khuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Lada ma nga bad ma phi ngi kwah ban kiew ha uta u lum kyntang, ngi dei ban long kiba kumno? Ngi dei ban long kiba khuid. Ngi dei ban long ba hok. Te ka don ka dor na ka bynta ka jingkhuid. Haduh katno phi kloi ban siew ïa ka dor na ka bynta ban im khuid? Ko khun samla, ong ma phi. Haduh katno phi kloi ban siew ïa ka dor ba rem ban im ïa ka jingim ba khuid? Ko long ko mei long ko pa, haduh katno phi kloi ban trei shitom ban im ïa ka jingim ba khuid? Ka suk ban kohnguh ïa ka pop, ka suk ban kohnguh ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Hynrei ban im ïa ka jingim ba khuid, ngi dei ban siew da ka dor. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Na kata ka daw ko hynmen ko para, Moses u la kiew sha u lum Sinai. U Blei u la wan paw bad U Blei u la ong, Moses, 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 peit. Lada don ne em mano mano ba wan hiar bad U Blei, lada phi pule sngewtynnat, U Blei u la ong ïa u Moses, hiar kloi, leit peit, lada don ne em kino kino ki paid ki sdang ban kiew ha u lum, lada ki kiew kin sa kyllon ïap. Ïada ïa ki paid, hiar kloi, khang ïa ki. Namar ka burom jong U Blei haduh katta katta. Bad wan kata ïa u lum ba don U Blei ruh ka long kaba ma. Mynta kata ka burom jong U Blei ka la wan hiar shano? Kata ka burom jong U Blei ka wan hiar ha mano? Ha mano? Halor ka Maria Theisotti. U Blei u la ong, lada don mano mano ba kata ïa uta u lum, kin kyllon ïap. Mynta kata ka burom la jia na ka ri Israel, ka la wan hiar. Na kata ka daw, Lukas 1:35, ka ktien U Blei ka ong, ka bor ba ha khlieh tam kan wan halor jong phi bad kan kha surngiew ïa phi. Haba ka burom jong U Blei, ka bor jong U Blei, ka Shekinah glory ka wan hiar ha ka Maria, ka Maria Theisotti ka la kyllon ïap. Hato ka Maria Theisotti ka la kyllon ïap? Khlem la kyllon ïap. Namar balei? Namar balei? Namar ka long kaba pun khlem pop tynrai. Sngewthuh? Lada ka la don ka pop, kan jin da la kyllon ïap. Lada ka la im ha ka pop, kan jin da la kyllon ïap. Hynrei ka Maria Theisotti, haba ka la pdiang ïa ka Shekinah glory, ïa ka burom jong U Blei, ïa ka bor jong U Blei, ïa U Mynsiem jong U Blei, haba u wan hiar halor jong ka, ka la ong, ha kmie, nga long ka shakri jong U Blei. Ka la don bor halor jong ka. Dei na kata ka daw, ngi ki khun balang Katholik, ngi burom ïa ka Maria Theisotti. Haba ka Shekinah glory ka la wan hiar sha ka Maria Theisotti, kam shym la kyllon ïap. Kane ka pynshisha ha ngi ko hynmen ko para, ka Maria Theisotti ka long kaba khuid. Hato ngi dei ban lehrain ban burom ïa ka Maria Theisotti? Ong ma phi.